Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Kum shi bynta ban pynshlur bad ban ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla pule ba kin nang ïai kiew shaphrang ha ki jingpule ki jong ki, ka Education Committee jong ka shnong Pyndeng Umïong Mairang ha ka 28 tarik u Jylliew 2024 ka la pynkup burom ïa ki san ngut ki samla pule jong ka shnong kiba la pass bha ha ka result SSLC bad HSSLC jong u snem 2024. Ki san ngut ki samla pule kiba la ïoh ban pynkup burom ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka samla Daphilakmen Kharmawlong kaba la ïoh 75.83%, ka samla Nakabanroi Marwein kaba la ïoh 76.33%, u samla Ferji Dov Mariam uba la ïoh 74.33%, bad kine baroh lai ngut ki dei kiba la pass bha ha ka result SSLC. Ïa u samla Kevin Strong Lawriniang uba la ïoh 90.8% bad ïoh distinction ha baroh ki subject, bad uba la ïoh ruh ban rung ha ka thup top 10 ha ka science stream jong ka MBOSE, bad u samla Tailang Star Kharsyntiew uba la ïoh 82% ha ka commerce stream jong ka CBSE. Nalor ka mementos, ka Education Committee ka la ai ruh da ka syrnod bad ka song pisa sha kine ki san ngut ki samla pule. Ban wanrah ïa ka competition hapdeng ki samla pule ba kin ïakhun tyngeh ban ïoh pdiang ïa ka award na ka shnong, ka Education Committee ka la jied tang ïa kiba ïoh lai tylli ki distinction shajrong ban ïoh pdiang ïa ki award. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ka shnong Pyndeng Umïong Mairang, ïa ka Education Committee ka ruh kaba la pynkup burom ïa ngi ki khynnah na ka bynta kane ka jingpass ïa ngi. Te nga sngew ha kane ka step ba ki kyntien sneng, ki kyntien kyntu, ki kyntien pyni ba ngin kup barabor da ka jinglong ba sngewrit ka ki mawlynnai ba ngin rah sha ïing. Te na ka bynta ki khynnah jong ka shnong bad ïa kiwei ruh ki khynnah, nga ai mynsiem ba phin ïa trei shitom ba ha u snem ba un wan phin ïoh ïa kine ki award. Te to buh nyngkong ïa U Blei Nongbuh Nongthaw bad to trei shitom, phin sa poi beit sha ka thong. Te na ka liang ka Education Committee jong ka shnong Pyndeng Umïong ka jong ngi, man la u snem ka la pyrshang na ka bynta ban ai ïa kine ki award sha ki khynnah pule ki jong ngi, khamtam kiba pass ïa ka SSLC bad ïa ka HSSLC examination man la u snem, kiba wan shakhmat bad kiba ïoh ïa ki letter mark ki jong ki ha ki lai tylli ki subject shaneng. Te na ka liang ka shnong Pyndeng Umïong, ka Education Committee, haba ka ai kine ki award sha ki khynnah pule kiba dei ki nongshong shnong jong ka shnong Pyndeng Umïong kaba ïeit ka jong ngi, kaba kongsan eh ha khmat ka long kumno ba ngin encourage mo, ba ngin pynshlur ïa ki khynnah pule ka jong ngi ba kin don barabor ka mynsiem ban trei shitom, khamtam ha kaban minot ha kaban pule ki kot, khnang ba ki lah ban ïoh ïa ka result ba bha tam ha ka lyngba ka jingtrei shitom ka jong ki. Te man la u snem ngi ïohi ba ki don ki khynnah ki jong ngi kiba leh bha bad kiba ïoh ïa ki award na ka liang jong ka Education Committee. Bad mynta u snem ki don tang san ngut, bad lehse ka dei ka snem kaba duna bha ha kane ka snem. Hynrei ka don ka por, te ngi kyrmen ba kine ki snem ki ban wan kin don bun ki samla ki jong ngi ki ban lah ïa ka ban ïakhun ban leh bha ka exam, khnang ki lah ban ïoh pdiang ka award na ka shnong ka jong ngi. Te ngi pynpaw ka jingsngewkmen, ka jingsngewnguh bad ka jingsngewtynnat haduh katta katta na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong, ha kaba kine ki san ngut kiba la ïakhun ïa kane ka exam ha kane ka snem ki la ïoh ïa ka ban wan shakhmat bad ki la dei ban ïoh ban pdiang ïa ki award ha kane ka sngi kaba mynta. Ka SSLC barabor ka dei haba ki wan shakhmat ki khynnah ka mut ki ïoh ban jied ïa ki college kaba bha tam ba kin ïoh ban rung ban pule ha ki. Te ka ïapher bad ka 12, ka 12 pat de ka dei ka future lane ka lawei. Haba phi pass bha, ka pynjied ïa ka future ha ka jingpule ka jong phi. Phi kwah ban leit pule doktor, phi ïoh ba phi la pass bha. Phi kwah ban pule kano kano ka line, phi lah ban ïoh ba phi pass bha. Kita ki ar tylli ki bynta kiba kongsan tam ïa ki khynnah pule ki jong ngi. Te ngi pynpaw ka jingsngewkmen bad ai khublei Kevin mo. Kevin Strong Lawrniang, uba ki long very top ha ka jingpule ka jong ki. Ha ka matric ki la wan number 1 ha ka list ha ka state ka jong ngi, ka la long ka burom kaba khraw ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïa ka district, ïa ka jylla hi baroh kawei. Bad ha kane ka 12 ruh la leh bha bad phi wan top 10. Te kane ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi. Te mynta phi donkam ban khuslai. Kaei kaba phi don ka jingangnud ban pule kano kano ka line, kam don shuh ka jingkhanglad na ka bynta jong phi. Namar ba ka government ruh kan ïarap ïa phi lyngba ka government quota ha kaban kyrshan ïa ka jingpule ka jong phi. La ngi mih na ki longïing longsem kiba duk kiba kyrduh katno katno, hynrei ba ngi don ka mynsiem trei shitom bad ngi lah ban ïoh ïa ka result kaba bha tam. Kan ym duh jingkyrmen na ka bynta jong ngi bad ka dei ka lawei lane ka future kaba bha tam na ka bynta jong phi. Te khublei shibun Bah Kevin ïa ka jingtrei shitom ka jong phi, long sha khynnah ba stad, kiwei kiwei haba ki pass bha ha ka matric, ha ka 12 bunsien ki kyllon noh. Wat la ki pass ne ki shu pass kumto, kim lah ïa kaban wan shakhmat ha ka exam ka jong phi. Te Bah Kevin u la leh ba bha tam. Te khublei shibun na ka bynta kane, ngi appreciate ïa phi ba phin nang lah ïa kaban bteng ïa ka jingpule ka jong phi ïa kano kano ka line ïa kaba phi select ïa kaban pule. Te kyrmen ba ka jingstad ka jingshemphang kaba phi don ba U Blei u la ai kan ïaineh ha phi haduh kaba kut ka jingim ka jong phi, ha kaba phin lah ban ai ka jingshakri kaba bha tam. Ynda phi la long kita ki officer lashai lashisngi, khamtam ka dong ka thaiñ ka jylla baroh kawei. Bad barabor kaei kaba don ban ong ka long, long khynnah ba stad, kup barabor ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit ban ym sngewkhraw kata ka jingstad ha ka jingshemphang ka jong phi. Ma kynmaw ba ka jingstad bad ka jingshemphang ka dei kaba U Blei u la ai ha uno uno u briew, bad ha uno uno u briew pyndonkam hok ïa kaba kum kata, ka mut u poi sha kliar jong u lum lane jong ka nam ha ka jingim. Te khublei shibun na ka bynta kane bad kine kiwei kiwei ruh kiba la leh bha ha kane ka exam, kiba la pynmih, kiba la ïoh ban pynmih ka result ba bha tam ka jong ki, ban ïoh ïa ki distinction kiba pher ba pher ki subject ki jong ki. Te kyrmen ba ma ki ruh lyngba ka jingpyntip lynti jong phi ki kmie ki kpa kin lah ïa kaban bteng ïa ka jingpule ka jong ki bad khamtam ban wanrah ïa ka result ba bha ha ki snem bad ki por kiba nang wan. Ha kine ki jaka jong ngi ngi la lah ban sei ki engineer, ngi la lah ban sei ki doctor, hynrei wat la katta ruh ka duna ha kita ki liang. Wei sa kawei ka liang ba dei ka long ba kiba wan ha kum ki IAS, MCS, IPS, MPS lehse ngi duna bha. Na kane ka dong ka thaiñ Mairang jong ngi ngi don mo kum hangne hapoh shnong i Kong Aiti Nolen ba long i pa i ba don MCS lehse tang ma i lehse hangne ka dong ka thaiñ jong ngi ha kata snem ba ju lah ban sei ïa kum kine ki officer. Te IAS lei nga kynmaw tang i Bah Sudrek Marwein, mo nangta na Sangshong Mynshuwa, tang ta hi. Te hangne hapoh West Khasi Hills jong ngi, Eastern West, ym don. Te ka long kaei kaba ngi hap ban ïa pyrkhat ba lehse ma ngi ruh ki khynnah ha kine ki shnong kiba long ki nongkyndong, dei ban lah ban sei ïa ki riewstad ki riewshemphang, ïa ki officer kiba pher bapher kiban don ha ki tnat sorkar kiba pher bapher. Ka jingdon jong ki officer, ka jingdon jong ki briew kiba trei ha ki kyrdan kiba pher bapher na kane ka dong ka thaiñ ka ïarap shisha ban nang kyntiew shuh shuh ïa ki briew jong ngi ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te nga kyntu ïa u Kevin mo kumba la ong Bah Lam, Kevin u khynnah ba stad. Ym dei ban don ka jingsngew sarong mo, hynrei dei ban don pat ka mynsiem ban duh khait mo, ban trei shitom, ban trei shitom. Ym ju don ba lah ban khang ïa ki briew kiba stad haba ki trei shitom. Ym ju don ba lah ban khang ïa ki briew ban kiew sha kliar jong ka nam haba ki trei shitom. Te bun teng teng na pdeng jong ngi ki ong ba ngin ym ïoh kam sorkar, ngin ym lah ban pass kam, ban ïoh kam sorkar na ka daw ba ngim don pisa mo, ba ngi duk. Kata ka dei jingmut jingpyrkhat kaba ngi dei ban bret shano shano mo. Lada phi peit ki don bun bah ki briew jong ngi kiba duk mo, ki bym don link shano shano, lei ba trei shitom, stad, ki ïoh ban kiew ha ki kyrdan kiba pher bapher ha ka jingkyrkhu. Nga shu ai nuksa kum Gilbert mo, Gilbert nang Lyngdoh Marshillong, nangta na Poit Jakhong mo, nangta na Poit Jakhong. Phi khynnah nongkyndong na Khlawbah Khlawsan. Te ma u pass ïa ka MPS. Te ma u lehse ym don link, ym don mano mano ba. Te ka jingtrei shitom, ka dei ka jingstad ka jong u ba lah ban kiew ha ka kyrdan. Nga kyntu khynnah jong ngi ba ngim dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban shu ban ong ba tang kiba don pisa ki lah ban kiew sha khyndiat jong ka nam. Kata ka dei ka jingpyrkhat ba bakla haduh katta katta. Ngi donkam kaba kongsan eh ka long ka jingminot, ka jingtrei shitom, ka jingdukhi ha ka kam, ngin sa kiew sha khyndiat jong ka nam. Te namar kata ka daw sa shisien nga kyntu kynpham ïa ki samla jong ngi na kane ka shnong ka thaw, na ka shnong Pyndem Umiong jong ngi, na kane ka dong ka thaiñ Mairang jong ngi, ba ngin nang kiew shaphrang ha ka pule ka puthi. Khnang ba ngin nang lah ban ai ka jingshakri lashai lashisngi na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka imlang sahlang, khnang ba ka dong ka thaiñ jong ngi kan nang kiew shaphrang ha kiba bun ki liang. Te nga kyrmen skhem ha kine ki snem kiba sa wan, kumba la ong Bah Lam mynne, lehse mynta snem ngi duna bha ki ban ïoh award nangne hapoh ka shnong jong ngi. Te nga kyrmen skhem ba ha ki snem kiba sa wan ngin sa nang sei shuh shuh ïa ki khynnah kiba stad na kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ka jingduna jong kine kiba ïoh award mynta snem, kumba la don ba ong uwei na ki rangbah jong ngi, ka la sah ei ka pisa jong ka shnong, mo, ka la sah ei ka pisa jong ka shnong. Te don ki snem ki snem ki bun, don ka pisa jong ka shnong ka la kham lut. Te ngim khuslai kata ka jinglut jong kata ka pisa jong ka shnong, ne ngi kwah ban kyntiew ïa ki khun samla jong ngi, ki khynnah jong ngi, ngi kwah ban ai kata ka jingpynshlur ba kin nang ïa kiew shaphrang ha ka pule puthi, ba kin nang trei shitom khnang ba kin nang ïoh ha ki kyrdan bapher bapher ha ka jingim jong ki, ha ka jingpule jong ki, ha ka trei ka ktah bad ha ki bynta. Bye.